Kajingnya keren jong ka US bat ka Rusia ha Saudi Arabia. Ka penle jingmut ha ka jing sange yasiat ha ka Black Sea ong ka Moskow. Kajingnya keren ha pedang ki he jong ka US bat ka Rusia. Halor ka jingnya te jingnya sok ka bala banlong ha Ukraine kadang ya ha Saudi Arabia. Menteri dari jong ka Ukraine uong baka jingnya keren jong ka Kiev bat ka US haka sngiublay kabala long ru hariat kalong kabayo jing mentoy ka Rusia ka ong baka jingnya keren mentaka sngi kalalong halor ka jing singan jong kiling haduryawa ong unong thokubor jong ka BBC unong thokubor jong ka BBC u Frank Gardens ulayalam yang ngileng baki jing temu jong ka jing keren mentakasni ha ka jing hier thma jong ka Rusia ya ka Ukraine kala peteng hadu mentakamit namar baki sipai jong ka Rusia ki ong baki labat ya arpo pratli ki drone jong ka Ukraine ru ka ong bakala pen peraya sautli ki helikopter sipai ha Rusia ka BBC verify kala bisar benia ya kita gedur. Vladimir Putin ula penlong ya ke jingnya keren telepon bat perlok jong Mohammed bin Zayed Al Nahyan. Hakaba presiden juga Rusia ula ai kuble ya na ka benta ka jingnya suk ha ka jingnya keliang ya ki koidi bat ka Ukraine ong ka Kremlin. Kila ya keren ru halor ka jingnya keren ha pedang ka Rusia bat ka Amerika halor ka Ukraine. Ong ka kerwo bala tho dekat tenat patai kubor jong ka storkar Rusia ka RIA Novosti. Presiden ka UAE ula kersian ya ka jing persiang bala sim daka Rusia bat ka US. Bat khamtam ula pediang snobha ya ka jingnya selok ha pedeng ki kenhun riu sempang harias mentakasngi ong ka RIA Novosti. Hakan luksa badang sian jong ka jing penyesuk hapedeng ka UAE ka Ukraine bat ka Rusia kila ya bujli ya cispa nyau pusan ngut ki koi di thma uwei pa uwei haka khat khandai terikumat habaro ka UAE ka ong bakumbalai hajar ngut ki koi di thma lapen kela daki artili kiri da ka jing penyesuk jongka